Hello viewers, I Shanswear, Sashisin Partner Priang Sumubhai Fi, Shakanika channel, Haka Kertanga Batiang Tam Jung Jesus Christ Nong Penim. Tiga por kadang long san shiten, kadang long menstep, bat ngai ngu ublay, ba habang la kie man duai man ublay la penpa nga, mari ban Quran ya kanika message, kalong kabalong kabadan kamba, anong fi. Bat kaban yarap ban pelat lu ifi nakani gajat pop. Pa kiba bun giba syakte marau kani ka pop. Bat akani ka por ngan Quran syapang ka pop jong ka jing syakte marau ha kaban pet ya kitu ki film jaklia lani ka bagi khat aktin paran ka porn addiction lani pornography. Lani kumju ka baya bot lang bat ka masturbation anong fi pet akani ka channel anong fi ka jing ai jong blay ngam ngas de ulapa nga ban snai kan ga YouTube channel am tang ban shu entertain ya ki jing mat perkhat jong fi on kran ya fi nrai ha kan ga channel fin ing ya kran bat ya ki core issues il ni kita ki ai ki badai bat ka jing em jong i ka ba fi kan du ha ki jing e jong fi blai la khat ya am tang bangan shu kran na kan ga channel nrai ngile ru ya ta ka deliverance ka ba lada fidan jing sha te sha hakum kini ki jat mensim baman hakum jik kini ki jat pop ad fila ko alat aga jing ai jong ublai ngi penle aga deliverance ru bat ki briu ki yo ban lat lo ti tongan sedang no anum bunya sepang kita ngi se keren sibet sepang kita ti angan ong ifi kani ka pop jong ka jing pet ki film jaklia lani ka ba khat ka pon addiction anong ifi kadai ka badan hasat la ka pertai kalau dan naduk mensyuan rai mentabat ka jingmi jong ki mobile phones jong kibri kilap syangap syate syakum kini halaki kamera tiak la jong ngadang fi kani kadai ka pop ka ba shirk hei ba ngakran bet ka jingiet kani ka pop ka te am tangi ki rangba andoi ka te iki samla bat kentai bat shenrang bat long kami bat long kepang no fi bakani ka pop nganong fi haba kala yo ban te marang yu briu nganong fi kan sasei uso fi ka bible ko ong ti ko ong gai thu ko ong akhmi no god is not mock akhtin bible parang NIV ko ong god is not mock a man shall sow what he reap tu blay umdei ba bangin le kai ba blay ko ani ba ban kran ben yu blay ubriu un pat na kata kaba u larap tapi kini kadai ka jet pop kaba lada fidang syate meram ta fila bet yo so jengka bat hakawai ka sngi ngat ong para banget nai ki viewers manu kat badai pin sa say yo so makran ya khani pat para banget ang ni ngalong vulnerable ngapan pawel dia bat am shimla le ran ban yethu ka ba la ja ngaru sisin hakawai kapor ngalalong bala syate meram akani ka pop bakani ka pop ha bakala te marau yang ngala pun yang kata ka pop bat kumbak tinjong blay ka ong ba ha bakata ka pop kala pun mo ha city jokap kata ka jing kwa brai kala pun bat ka kha ya ka pop bat kata ka pop kawan ra senan ya ka jing yap manong fi na ka experience la dia ong fi na mar bangala la dut mentana kani cisin kani ka pop kala te marau nga bat kala haroi bat ngala sha expose nan ka pau sunan cabar kadu ka jing ya dai bigi bri bat anong fi ani ka pop lada film ya deal nak bat ka film penrat dan khong nak ya ka anong fi kan sap pau bat cheki bri kan sap pau cheka perthai kan sap penjat ya ka jing ya dai hayim hasam fi lada fi dai bri bal asyong kurim anong kan penpra ya ka jing ya dai silok kan wan kan kata igi khun anong fi ngal aju igi bri ru iba bakile kan ka pop ile buri kan ka pop anong fi ka hiar patang wat syaki khun ru anong fi wat syaki khun ru kan hiar patang na marba uni mensim udan mensim ne di pat kan sate marau si khun am tangkat takan penlek ran fi jat anong fi pat ani thu fi kan ka pop karung wat syaki ba
la tray ka kamu blay kala ngakren mek ni da ka jingit kala bandrung wat ki pastors wat ki briu ki ba tray ka kam jong blay wat kitu ki ba let ka seminary ngan ong fi gilet theology ngan ong fi kani ka jat pop karung ngan ong fi karung haman la ki tliu jing ngan ong fi bat kani ka de ka wei ka pop ka ba tam ta ka ba penjat kat kum ka statistik ngan ong fi wat ki kristan ngan ong fi ki ba bon ba ki ba ngop kani ki ka pop ngasi sin ngan ong fi ngalalong kristan and ray ngan ong fi wat hikai Sunday school ru majule hadin kataru ngan fi ring aingu yo blay ngan sai thu ifi gi steps kum no fin like aingu yo blay mta masa shlur ban kran ya kani ngan ong fi namar bayala de da ka jing ai jong blay ngala yo lut ngayang ka jing lat lut kani ka pop ngan ong tang kata mlei tang ba fi pet ka manifest kan sa penlong bi fi ba fin le sai gi wei pat ki pop ngan ong fi ki bakham ki finiat surak ru pin pet ya ki brio mo la da fidan kan ka jet pop man ong fi ka khmat jong fi kan chukwa brai fin sapet ki brio da ka khmat ba ko brai man ong fi finum dan ka jing khut ba ki khmat jong fi kinum dan ka jing khut kan sakta ya jing em jong fi man ong fi tang tang finum yo thia tang fin poi sa ka depression man ong fi anan tang jing sngau si ka jing em finum dan ka khmat ka ba keman man ong fi finum la ban duai finum la ban puli kot ba man ong fi anong fi dan kibriu ki balet ban bam jing khawai utrai ru bat kani ka pop anong fi ki dan kibriu ki bam sweat nyo anong fi gilat kani ki myo la lut ngani thu fi man shuang ar ngajulong ta oh shwa ban jing khawai utrai ngala duai ngala ut ngala ya shitayo ngala la lut anong fi oh par bam jing khawai utrai ho dan chu unrei dadap nak tu ka ju biang anong ngale nang ta nang tau baman habau penyo rung ni fi kani ka pop kani ka jet pop pet ini film jaklia baik ini masturbation ngan fi on sale kum daula ada penle kan wan ka guilty conscience fi kan penlong fi ba fin ngau si kthang on penram fi unum la fi tang ba fin lech ka yin jong blai bat un bat kan poi hadu ka por belada film yo man lat lut yang ni ka pop fin sa em ha ka jing em ka ba arsap balai ngan ong fi ki bun ki briu ki jong blai ki ba khrau ba an ong fi ki bo blai la penan kam Andai bagi mio man lat lut nak ni pop la tenrong ni ki kam jong blai ki balang ki yang mani jong ki man si ban le arsap namar bakim lat lut ngong fi ki ksat ki kwa ban lat lut rei namar bakim lat lut ngong fi ki ya arsap ha ka ba khadu ni ka pop ha ba ka kharai ngong fi kawan ra senan ka jingyap bat ki kelan senan na ki polpet jong ki ngong fi ka khata ru ya ka marriage ngong fi ada fidan kan ya pop ngong fi akran ko mo briu pet bala lat lut bala ya leng bai kan ni mdei yo fi ong bangadang de u akhna khlung no samla ba syukran reng akran ya kan ni ka ba ka bala de ja ka jing imbat ba habu bleu lat lut tongin ya pet no kumno ba fin yo lat lut mentang la itu fi yo ni ka pop ong fi sibun ki ban ja leng ba kan ni ka pop kan wan ra ya ki wei pat ki pop kiba nganong ifi kiba khamshar khain rei tom tang ni pet na kumnu ba fin yo lat lut nak ya wala yem ba ni ka pop wala yem arsap nganong ifi wala ya ka jingdom nganong ifi ka badan ning kong dam do ba fin lat lut nak ni ka pop ka point ka baning kong kalong ba fidan kam ban address ya ka ba kadai ka pop dan gibriu kiba pet na ki secular psychology ni ki pet na ki jing hikai jong ka perthai ki ong ba kani kam dei ka pop ki pet na ki ya kali ni ki briu jong ka perthai ki ong ba kani kam dei ka pop ka dei babaro ki briu ki le lut kalong normal nong fi kam dei normal namar kani ki kini ki baak kini ki pon industries ni ki film jaklia ki hab bandi la kamet ajong ki syate marau ma fi rap ban siu pisah nong fi ban penlong marau ki namar kini ki baring video ini ki yo shibun ka pisah bat ki penlong marau bat fi pen kadai ka pop namar ba ka pen jat ya kalong renyang jong pi kan thai ka pen penduk pendam de yang penduk pendam ka pen hiar dor ka jinglong kan thai bat shenrang nong fi ka bau bleu la ai bangen recruit nong fi la da fi pet u bleu la pet ya kani namar fi dang siu pisah tu leng bagi mobile jong fi ki data jong fi bat fi ai jakai u baman nong fi penyar ya ka hima jong baman
fi penya ka hima jong sultan ngadong fi wat ong bakam dei ka pop wat pet na gibri jong perthai gi ong bakam dei ka pop kani ka long normal baro kele lut wat ya ka masturbation do ngadong fi ndrei kani ka pop ngadong fi kan wan ra kan pendu ifiru ya ka self confidence mo baik ngi dan ka god confidence ka ong ka bangi ni shania ha ublei mo ki baro amdei ka jingla jongi kan god confidence ndrei kadan pat ka bau blei wa ya kata ka ba fi khat ba fi long slur man kran ni kani ka kawan ra la da fidan ni ka jat pop man ra fi tiang man kran ya ka jing sisa finum nut man kran ni ka jing sisa la da fidan kan ni ka jat pop finum nut pan kran kumbang kran ta da ka jing ai jong blei la da fidan ni ka jat pop finum dan ka confidence ngon kan pendu ifi ka self esteem confidence self esteem ngamut ba pin pan krawel din rain ka ka mga kran ngamut ba fi sadu ka tu ka jinglong slur jong fi man kran gi ai ringing im dei ban pan kraw ta ka self esteem ba ringi pan kraw ya ka god confidence ka bong ngamut ong ni ka god confidence ka ba ka jing sngo slur oblei finum dan fin sngo long finum dan ka man kran ka jing bat la fidan ka kardan fidan ki fidan ka spa ka phau nong fi finum slur nong fi ba fisha te marau ni pop isngap ba kini ki steps ki bangan ya thu fi ba fin lat hani abaning kong kalong ba fin address ba fidan ni ka pop ba fin so thu ba ni ka dei ka pop am dei ka ba ibri ba perthai kat kum ka jing define jang ibri na ki ba ki bishar ki ibri ka perthai ba kam dei ka pop ka dei ka pop fi ban admit ba dei ka pop but kadan kam ya fi ya ka jingkala ka bamut ka bashisha ne kata ka genuine repentance fidan kam ya ka genuine repentance ba fidan kam ban lat do na ka pop anong dan ya apa dang jong fi si gibala apla gibala ayam hublei hendrai si banai arbanai fil ala dadap nak tu ngadong ya fi poi biang sejuk malak juya ya khani nang patha diki snam lagi post nam malak banong ring aingu yo blei ba akum bang ala yo lat lut nyai thu ifi kabaning kong du ba fin lat lut ka dei ka repentance kadan kam fin hab nang kam yo blei fin hab dan ka tu ka jing trong na ka donut long desperate ban lat kata kawi ka baning kong du fi hab ban long desperate ba fin lat lut ngadong fi na kani ka pop namar ha kani ka pop ngadong fi om dei ba fi shule nang ma fi kidan ki men sim ba man di ba pet ye ki film jakhliana na fi ning kong phis dang ban pet tu kampat mai lai rai haba fi la amlien ban pet ngadong fi idan kita ki demonic spirits ngadong fi ki barung hau briu ini ki mesim jakhlia bat ki sedang ban pet haba kitu ki arung ha fi syate mara fi numla ban lat ngadong fi kaba e ban lat fi fasting na fi duai sumnum nuru wat mut fin lat fin poi biam sejuk ngap try dan pedang fi bala fast la ut ha ublai rai wat katar kim lat ngadong fi laksu sat pi ut rai ngani tu fi kabadan kam kawat pi dei man fasting rai kabaar fi dei man tip baki dan kimen simbaman di haba kadan kam hakani kajat pop kadan kam ya ka bor jong men sim khut pan kan kadia ngadong idan gibriu di balat lut haba kawan ka bor jong men sim khut ngadong fi kawan ka bor jong men sim khut apa fil ayam fil ut fil alat sha fil fil alat kawan ka bor jong men sim khut ka kadia namar ba ka ong no ka anointing ka break the yoke wala ni kata ka jing pensle ka pan kadia ai ka lengkor ngadong fi idan kibriu handai khambon sin ngadong fi dan kiba sa kumne da kisnam kidan kam ya ka jingrap jang ki wei pat map kani ka point ba ar kidan kam ya ka jing wei pat ada fidan kumne ni ka jat pop ngadong fi let syakibriu ki jong ublei ki badan ya ka ikhtiar jong men sim khut ki badan ya ka bor jong men sim khut pan be ya ki men sim baman fidan kam ban le kumno ban le chi tu gibriu jong ublei ibala lat lut ya kani ba fi thu aki ya kani pop fi pla ki fa ban pla desperate fi non desperate fa ban pla ki akhmat jong ki ba fi pla shu Jesus Christ utu briu jong ublei un song no ba fi pla un sapa ban ong fi try Jesus snap ba ngau kai ka bang aju penle ya ki briu ki bala yo jing lat lut ya kani pat ngakran ya ni ka balong practical ka ba finyo kidan gibai ru ngam tang manga ngam kelim ni ring akwa ban yarap fi ngam semon ban project fi ni ring akwa ban fin lat lut kidan gibriu jong boleh salat kidan gibriu ki bala ban le tarun re ka ba ngai thu fi bang syet ban le asyik penong ki ba kat ba finang snap ya kan ka video ru
tonang le kan ka jingkala ka bom ni ngasy ong ni ba habang ale counseling iki ong iki ong kum ni ong try jisu bakodor nadu ka do nut le sia kan ka por filap le praktikal ni try jisu bakodor mawan hakmat jongme nadu ka do nut ka bapat nga ai hasami 100% ba try nga plan ya kan ni kapop jong ka jingpat yaki film jakya yaki pon addiction try nga wan hakmat jongme nadu ka do nut try jisu bakodor nga yam nga ut ami wan sat khut ya snam jongme kan if hap ong nadu ka do nut wan sat khut ya snam jongme ba try jisu bakodor nga nget try jisu bakodor ba mela sha hakading fna calvary ya kan ka pop pon addiction jonga ya kan ka jingko abra jonga nganget turaji subakodor ba nalaksya akadim fna calvary turaji subakodor nganget bakas nam jong mi kala ban sat khut yang ni ka pap ka bangadan bat ngan li kum kayor nganget nadu ka do not fiap ban nget kata bat turaji subakodor fiap da ong fiap ban ong ni try fiap da na pla try nga IT shami ya kan ni kamen sim jongai kan ni ka khatmat jongai gi organs jongai gi jingmut perkhat jongai kamen sim jongai IT ba men long nadu menta kasngi utrai jongai mat ba kamen sim jongai IT lot shami trai makut jingmut trai ji subakodo bat nga renounce ya kan ni ka pop jongai jingpet ya ka film jakhlian ya ka pornography ya masturbation nga renounce bat ngapan kedia nak nadu menta kasngi fira bang bang kata bat try nganget nadu ke do nut ba ublay ulah penmikpat yau Jesu Kristus nak ibayap nak bang ya ta firap nget ndai dam fi ong firap nget ba kasintor yang fi bat ki jingma perkhat yang fi bat try nganget ba ublay ulah penmikpat yau Jesu Kristus nak ibayap dau mensim khut bat try nga kerpat eme ba men penslek yang aman penbaptis yang ada uniu mensim khut ublah penmikpat yau Jesu Kristus bayap bat haba uniu mensim khut nganget udan hapo jonga un ai ka jing em ya ka mat ka bayap jonga fin ong ya kata kat ba fidang ong le si menta fi penbut sapet biang ni nga YouTube video repeat bat ha ba file menta ha ka ju ka por la da kadan kinu ki pornographic material selane gitu gi video jakhlia ha ki mobile jang fi video ban delete no ya kinu gi Facebook account lani ya ki Instagram lani kinu ki iba ki dan ha ka mobile jang fi ki bala ban kering biang ni fi fiap ban dale ni ka jing kala ka bamut ka bashisha ka dai ka ba fin dale action video ban i no video ban i let i no ni sites bar khat delete let mentakat fi isham ya mobile delete let gitu gider bar khat delete gini gi account sama fi lada angam ong baka social media ka sni hanga akam Facebook menta ngah ban pendan kam namar nga share ka gospel ngan ong fi roi lada dan gitu gi beri gi bompat la ban like ni ka pop ba fi delete dashboard di Facebook account jong fi lani ki Instagram fi ki ba penkwa fi kini ki ai ngan ong fi pihak benle ya katangan ong fi namar ka tin jong beli ong lada ka khamat jong me kan penlet dujak eme bahama makhlang ka lada ti jong me lani ka kanu ka mo khatmat ka kan penlet jujong bahaba at na fi kai ka jingmot ni kamot bangin at ndai bangin penmat la ai khamat jong ngim la mo benle ka ban khlang andrei jingmot ni kalong ba fin weng no iki ki dor jakhlia ni ki badang da film le ang tangan ong fi ai jaka ya u setan ketin jong blek ong tu wat ai jaka yu setan adok not ong tu yele yu persya yu setan un phat yap no ni fi kadai kan ni bang hap mandai le kan ni jat pop no fi hap delete hap renounce hap ong mat i no bat haba fila le am tan adok not filet chau tu briu jong blei un penduai fi penduai fi bat daka ikhtiar jong bensim blei ngat ong fi ha kerteng jong Jesu Kristus wana Nazaret un be iki ding bensim bamman bat teng habang ale ya kan ka counseling ha bagi wan ki briu shanga ada ki dei ki long kemi ngam jufang marwai ngakhat lang si ki long kemi ne ki kenthai ngakhat lang ki tu ki badan ha men string ya shong lang bat ki ply kan ni bat habang ile ya kan ni penbe ki bensim bamman ngat ong fi ki lat lut ki labun ki balat lut nakani ka pop ajat pop wat na ki pop ki auria ki la lut mentan renga kran specific ya kan ka jet pop namar kan ka jet pop kan sawan ra ya ka pop jong ka jing auria ka jing klim ru ya ba fi dei khna samla le ya kan ngan ong fi ka dei bandan na do ka do not jong fi ngan ong fi to menta ha kan ka por kat ba fi dang pet ya kan ka video ngan ong fi
ngan penduai fi hakani kapor le si fi la pla ni gitu kamera jong firu hakani kapor pa uni ubaman kwa fi wa fin I kani ka video ngan oi fi wele persya namar ba bitar ba bang abe men simbaman dia hakani kapor itu ikong iba kena samla shonrang bat kentai gi badan yani ka jat pop kat ba fidang pla mata ngakren ni daka ikhtiar daka bor jong mensim ba ko ya ka kerteng jong Jesus Christ itu ki mensim paman jong pornografi mi na aga kerteng jong Jesus Christ raba shedeke de shedeke raba shondo ko raba shedeke de ngate ngakum ya gitu ki mensim paman jong ka jingko abra jong ka porno jong free jong ka masturbation jong ka jingko aurea jong ka jingko aklem ngayu right hang ni ha ka kerteng jong Jesus Christ wa Nazaret hafi itu contain shenrang bat kentai long kemi long pangam tip fidan tu ngate ngaku mi gini gimen sim baman kat vidang pla ngayu right haka kerteng jong Jesus Christ men Nazaret haka kerteng jong Jesus Christ men Nazaret nga hukum mi no haka kerteng jong Jesus Christ long balat lut haka kerteng jong Jesus Christ kat banganang duai ni ong ya kani kentin ong try pelat lut yang kani sengi ong try pelat lut yang kani sengi try set me free Jesus one man side code in one man sim code ong ya kani kentin bat saang ni ka shentur jong fi filak ban pri filak ban kertat ang tu filak ban lenyar tang namar ngakren ni daga ikhtiar daga bor kabala penslek do men sim code ora bash de shedeke rabashon do ngayu right man sim baman ngayu right spirit of pornography spirit of addiction to pornography I crush I trample I cast to the abyss right now ngate ngaku me haitu ni men sim baman gi badan hakini ki bri gi bapet yang ni video ngayu right I command you to come up right now in Jesus mighty name pet siki khamat jangan mata I command you spirit of addiction spirit of pornography right now leave in Jesus mighty name come out right now in Jesus mighty name come out Jesus wants you out go to the abyss I send you to the abyss I release the power of Jesus Christ I bind you I crush you I release your grip in Jesus mighty name haka kerteng jong Jesus Christ ngate ngaku ngapalat lut yeme men simbaman ngalau ngalat ngabe emes abyss right now in Jesus mighty name pelat lut i beri jong ublay ngayu right ang ni rabash shedeke rabashondo in Jesus mighty name be gone. Hallelujah. Long balat lut. Bukan para kentai para shenrang fin long ki balat lut naduk kan digasngi. Bat lada fi kwa ru ngan ong fi sa kontak yang bat lengba ka tuga Facebook ngamban si ngam ai namar ngan ai number ni ngan ong fi ngan umla ban kita lari phone kring krang hilak ban le nakika account jong ki weiru lada fidan ka jing lengba ka Facebook ba fil delete dari pak nak wiki account jung kiwi ba la yo ban la lut fila ban text yang shandan remai swear ngada terang ban yarap ya fi ngon fi mdai bang ayun rai bleu ai kani ngak ban yarap ya fi bat dala dap nang tangan ong fi dai ban pendap ya lidah tin jong blai fi kam dai ban shong thli hadim bang meni men sim baman bau la lait lut na film dei ba fin shu chong jasbe fin chong jaitu fidan kaman pendap ya tinjong blai sim debet wang ngalakot jengmot ban pusan ya tinjong me met ba mat smi nang bangan mle pop persya me tinjong blai na kasam spak khandai ong kumnu samla un record ila ka jing em ladi dakaba pusan ya tinjong blai met ba mat singin ong fi amtang ba fila syak pelat lut ni men simba man fi dan kam banyat ka jing lat lut ngaru nganong fi da ka jing ai jong blai ha bangala lat lut am ju penlet por show ld ban pet igi bam dai ka YouTube ma penan kam ban ayalap ya gospel ban pet igi video kiba tai ka men sim nganong fi ngam ju penlet por ka ba duai ha ka ba puli ktin jong blai ha ba ngam ktin jong blai ka puli kat bri ba thok ktin jong bri jong blai pada yang tang yang ka jing lat lut ngam fi pangidan ha ba filat lut fi de ban yang persya ba fidan authority ru ha kertang jong Jesus Christ kitu gi ba lat lut ba fin yang ka jing lat lut fi de ban fidan kam ru ban fi sutu ba identity jong fi kadan ha Jesus Christ te ka ba khaddu ngadong fi hadin ba filat dap kala ka ba mot ba shisha lada empan pen baptis fi dan kamban let syaka jing pen baptis ngadong fi makran ba ni ya ka praktikal fingat na fingat kasyong hafi ngat saong ni gitu gibri gi bala adap lat nakani bakin ai ka ayu da fi kwa nakiru ya ka jing shisha ya ka saki ngadong fi
Adin fil adap kala kamot la adap penbe ini mensimbaman dan kamban baptis fi haka haka kerteng jong Jesus Kristus haka penngam fi ka haka por jong jing baptis ngong fi kimi ini mensimbaman kan selek sunan siti sinong rom puli siti nong rom aba Henry when kong hadu Henry bai thu sepang jing baptis ban tap iki pop jong fi bansa ban bafin yo e kabor jong jing mi pat ban saknar itu beri berteman bo pensoi fi ban pek kan ya pon awar fi ban weng no itu ban mat jong fi fin sar lat lut ngong fi fin dan kajing lat lut om tang ta dadap nang ta fi dan kam ban yai ne aka tin jong blei pat kidan ki beri ngong ki balak lat lut no ni men sim jong pon awar fi ngong fi lat lut nrei ki lat yang saju namar ba kim yai ne aka tin jong blei kim ya dan lang kajing rengkat ki beri kim duai kim syarai ki le sting pimut ya kaju yang ngiru bayang kajing lat lut ladang ale sting kan sangap yang reng asutu mta am kwa ban ai ka kia ka jakai sultan on video ban yang dia lada film 4 pla on fi buri gini ki pop la de ki dan ki pop aurea ki ba fi kham pla lu cha fi pla shi tang siliang on fi le ran on fi ban pla fi buri sekendang on fi satrai biang nu mesim baman on fi wat long ki bale ran fi le ran Jesus Kristus la sha ka din fna kalvari lada fi le ran ban pla yo Jesus Kristus hakamat kibrim fi hakata sengiu blem sapan jikan tika syong fi para banget fi kwa ban yai sa ani porong fi kwa ban yai ya ka jingdom pim kwa ban wan sha jing shai ka syong fi para henmen para long kmi long pa kena samla thep sinang ka syong fi ne fi kwa ban long ko bri wala lu kadang fi kan ni kapop kadang fi kan sapen du pendam wat ya ka jing terekam yang fi finum yo thia finum dan bor finum dan energy finum lak ban concentrate ya ka kwat fin kre ro nang fi asyim na anak pop ban ka por yang fi ka tu ya por fin concentrate akan mau mencara nang fi ka tu ya por jang pet diki kenta hanoi matang aingu na du bangalat lut ngasai so nga preach ya gospel ngailap ya gospel ngal rabashidik rabashondo thank you Jesus hallelujah de para banget ka syong fi kwa ban lat nut nya fi kwa ban syong tu jingdom mi no na ka jingdom wan wat le ran ra ini rap ngadong fi kum kibri pula yo jingjap ini rap fi amar ba kibri kim tre ban yalap ya ni amar jeldi ki ada pidang sakte ni pinum nut ban yalap ada pidai pastor pinum nut ban council ada empat lai lo jeldi ngakran ka jing sya kumba namar ba un sama manifest na fi dar pi un sa penram fi ndrei kum kibri pula lai lo ni kran ka jing syawan ini rap lada dan sakiwai kibri pula lai lo kin penduai fi let sekitar among fi bangi ba pinwan tang showai ndrei lada pipi dan kabor penlek lang ki wairu bali film yarap kitu ki bala alat lut fi dan ya ki ikhtiar jong Jesus Kristus ka gospel markas kelnang bakhat bri khat bakhat nyau ko kini ki dap kin bot kita ki banget kin ya be no iksud bat kin ya keren di telit di bathama le ya kan ni kan lada film 4 jumlien ban le fi kwa ban pen yarap ki bri wan shaning in I training ya fi aga kerteng jong Jesus Kristus fin long no kin senran finum shu shongkai pulut kai fi ong fi man shu yalap gospel kelam ikhtiar kelam gabor dam fi fidan kaman yalap beka gospel gabor dan gabor bagi ikhtiar gabor pelat lut igi brio naki men simbaman gabor pelat lut igi kam aurea pelat lut fi naki pornografi pelat lut naki jing bisni brio dam fi kaman toy ban yalap ya tin jong blai fi entertain hat fi kwa ngin sai ngasa pelat sakawai ke video sa snap ba ya sakawai ke video ngan sa pelat kumno ba Jesus Kristus yalap dah ikhtiar bat kabor bat kumno mangi kibri jong belai ru ngide ban yalap dah ikhtiar bat kabor la dah jing yalap jongi kam dan ikhtiar kam dan bor ni silong tang kiri belai kibri ki bakop ya kader jong belai ki balen no ya kabor nang fi kam dai ga ba shisha ga gospel ga ba shisha ga dan ba ikhtiar bat kabor fin la lut nang fi fin syakri belai fin ya jing em ga buku di like share ya kan ga video namar kibri shibun ki dan kam ya kan like share but subscribe kitu gi bom 4 subscribe no ifi ipen mi igi video ni gi belong practical nakabanta ka buram jang blengi aingu mi ai ka buram jang blengi ni pen kraw yu Jesus Kristus nang baudan syaka bor em mentau yai em thank you Jesus hallelujah to smile nak buat ngapil serious amen ya roh